Ka jingkhublei na ka bynta jong phi ki paralok baroh ha kane ka step jong kane ka sngi. Ai nguh ïa U Blei u ai pat ha ngi sa shisien ïa kane ka sngi kaba thymmai, kaba ngin ïoh ruh ban sdang ïa kane ka sngi da kaba ngin ïoh ban ïa puson ïa ka ktien ka jong u. U Blei un da kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, ha kane ka por kaba ngi ngin ïoh ban ïa syllok ïa ka ktien ka jong u. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka Jingrwai Salm kaba 145, ka dkhot kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uba khraw long U Trai, uba dei ïaroh, bad ka jingkhraw ka jong u ka bym lah ïit shuh. Ka Jingrwai Salm kaba 145 ka dei ka Salm ka jong u David. Bad hangne u David u pynkhraw ïa ka kyrteng U Trai. Bad dei hangne ngi ïohi ïa ka jingthrang ka jong u ban ïaroh ïa U Trai namar ka jingkhraw bad ka burom ka jong u. Ha kita kiei kiei ki kam kiba phylla ki jong u, bad ha kane ka jingïaroh ka jong u, u kwah ruh ba ka pyrthei baroh kan tip ba U Trai u dei uei, bad kan ïoh ïaroh ruh ïa u. Ki paralok baroh, u David haba u puson ïa ka jinglong ka jong U Blei, u ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad U Blei u long u bym lah. Ba kata ka jingkhraw ka jong U Blei ka long ka bym lah ban pyrkhat. Bad ka don shabar ka bor sngewthuh ka jong u briew. Bad u ong ba U Blei u jong u u dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingmane ka jong ngi. Ha kata ka jingkhraw ka jong u, namar ba um lah ban pyrkhat, um lah ban sngewthuh, ka don shabar ka bor sngewthuh ka jong u. Bad kaba u lah ban leh ka long, bad kaba u lah ban khot ka long, ba un ïoh, ba U Blei u jong u u dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingmane na ngi ki briew. Ki paralok baroh, shuh shuh haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, Jeremiah ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 6, ka ïathuh ïa ngi ba um don kum U Blei u jong ngi. U long U Blei uba khraw, uba long halor kiei kiei baroh, bad um don mano mano ruh ba lah ban ïanujor bad ka jingkhraw ka jong u. Ngi ïohi ka jingkhraw ka jong u ha ka jinglong ka jong U Blei kum u nongpynlong, u nongthaw ïa kane ka pyrthei. Ngi ïohi ka jingkhraw ka jong u ha ka jingïeit bad ka jingpynim ka jong u ïa ka pyrthei. Bad dei ha kane ka jingkhraw ka jong u ba baroh kiba don ha ka pyrthei, la uba rit ne uba khraw, uba stad ne uba mstad, uba riewspah ne uba duk, kin hap ban shu pyndem beit ïa lade ha ka jingkhraw ka jong U Blei. Ki paralok baroh, ngi mad ha lade shimet shimet bad ha ki ïing ki jong ngi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei uba ngi ngi shakri. Ngim lah ban thew, ngim lah ban woh ïa ka jingkhraw ka jong u. Bad ngim don kyntien, bad ym don khulom ba ngi lah ban ïathuh bad thoh hi ruh ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Bad haba ngi lah, bad kaba ngi lah ban leh ka long tang ba ngin ïaroh bad mane ïa u ha kane ka jinglong bakhraw ka jong u. Ka Salm kaba 150, ka dkhot ba 2 ka ong, to ïaroh ïa u namar ki jingleh bakhraw bor ki jong u. To ïaroh ïa u katba kum ka jingkhraw ka jong u. Bad ngin pynkynmaw ïa lade ba naduh ba mih ka sngi haduh kaba sep ka jong ka, ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Salm kaba 113, ka dkhot ba 3. Bad katba ngi dang ring bad pynhiar mynsiem, ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u, namar ba u long U Blei uba khraw. Salm kaba 150, ka dkhot kaba 6. Ki paralok baroh, bunsien ka sngi kaba thymmai kaba ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei u jong ngi. Bad ka Jingrwai Salm kaba 103, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba 2 ka ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingleh bha ki jong u baroh. Bad sngewtynnat ban ha ka jingrwai, ka kot jingrwai ka jong ngi kaba 292, u nongrwai shem mynsiem, haba u ïohi ka jingkhraw ka jong U Blei, u ong bad u rwai: Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Ki paralok baroh, nga khot ïa ngi ha kane ka step jong kane ka sngi, ha ki por baroh ngin duwai ba barabor ngin ïai pynbna ïa ka jingkhraw ka jong U Blei u jong ngi, ba ka pyrthei baroh kan tip ba u long u bakhraw. Bad ym don kum ma u. Bad ym dei tang kata ba kan tip, hynrei ba ka pyrthei ruh kan pynbna ba U Trai u jong ngi u long u bakhraw. Salm ka lynnong kaba 145 ka dkhot ba 6 ka ong: Ki briew kin kren ïa ka bor ki jingleh ba itieng. Nga ruh ngan pynbna ïa ka jingkhraw jong me. U Blei un ïarap, un ai bor ïa ngi ki paralok baroh, ba barabor ngin pynbna ïa ka jingkhraw jong ka kyrteng ka jong U Trai u jong ngi, ba ka pyrthei ruh kan ïoh ban tip ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Bad ka ruh kan ïoh ban pynbna ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Ngim lah ban pyrkhat, ngim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei. Hynrei kaei kaba ngi lah ban long, tang ba ngin shu ïaroh, ngin pynkhraw, ngin pyndon burom ïa kata ka kyrteng ka jong u, ïa kata ka jingkhraw ka jong u ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un da kyrkhu noh, U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. U Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat ngi ainguh ïa ka ktien ka jong me kaba me pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka jingkhraw ka jong me. Trai, ha kane ka por ïarap ïa ngi ba kum kiba ngeit ngi lah kein ko Trai ban nang ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, ba ngin nang pynbna sha kane ka pyrthei kein ko Trai kane ka jingkhraw ka jong me, ba kane ka pyrthei ruh kan ïoh ban tip, ba kan ïoh ruh ban pynbna ïa kane ka jingkhraw ka jong me. Ba me long u bakhraw, me long bakhraw. Trai, sa shisien pat kyrkhu ïa ka ktien ka jong me kaba la ïoh ban ïa puson lang ha kane ka step jong ka sngi, ba ngin lah ban nang im, ban nang ïaid ha ka jingshisha jong ka ktien ka jong me, bad ba ngin lah ban ïaid ha ka jingshisha jong ka ktien ka jong me ha ki sngi baroh jong ka jingim ka jong ngi. Pdiang Trai Jisu kane ka por ïa kine ki jingduwai. Naba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen.